Ka jingsdang ban maramot noh ïa ka jingkieng Umñiam kaba la sdang mynta ka sngi ka la wanrah ka jingdheng kali kaba jur bad pynsyrtok ïa ki paidbah nongleit nongwan, namar ba ki kali ki hap ban ïaid tang shiliang jong u surok lyngba katei ka jingkieng kaba la synjor bad buh jingma ïa ki paidbah. Ïa katei ka jingmaramot la sdang mynta ka sngi ba la pyntrei da ka ITC Cementation India Limited hadien ba la ïoh jingbit na ka sorkar jylla. Bad katei ka jingmaramot ïa ka jingkieng kan neh kumba saw bnai eiei ba la sdang ruh ka jingsam thliew ïa katei ka jingkieng. Bad kane kan ktah shibun ïa ka leit ka wan jong ki paidbah, ha kaba na ka liang ki bor pulit ka Ri Bhoi ki la bun kam ban pynbeit ïa ki kali ba leit ba wan. Shuh shuh namar ka jingjur palat ka dheng kali, na ka liang ki bor pulit ka Ri Bhoi mynta ka janmiet ki la khang noh ïa baroh ki kali ban kiew Shillong bad ïaid lyngba ka jingkieng Umñiam, katba ka jingmaramot kan dang ïaid shakhmat. Ha kaba baroh ki kali paidbah kiba kiew sha nongbah Shillong ki hap ban ïaid na Umroi ban kiew na Umrynjah lyngba u surok VIP Road ban mih sha Mawlai. Katba ki kali kiba hiar na Shillong sha Guwahati kin dang ïoh hi ban ïaid lyngba katei ka jingkieng. Haba ïakren bad u Construction Manager ka ITC Cementation India Limited, u Hanuman Kalam, u la ong ba katei ka jingmaramot ïa ka jingkieng ka la sdang noh mynta ka sngi hadien ba la ïoh bor na ka sorkar jylla. Bad kum ka company ka la sdang ban ksam thliew ha ki bynta ba shapoh ba donkam ha katei ka jingkieng ban thep dewbilat ban kyrshan ha kito ki bynta ba la synjor katei ka jingkieng. Bad na ka liang ka company ka la buh por kumba saw bnai ban pyndep ïa katei ka jingkieng. Dam का जो रिपेयरिंग कर रहा है, वो कंपनी का नाम है ITD cementation India limited. ये अभी हम लोग आज सेटिंग किया है, कल से काम चालू हो जाएगा हमारा और 4 महीना लगेगा पूरा करने में। डैम टॉप को कंप्लीट करने में हमको मिनिमम 4 मंथ लगेंगे, डे नाइट का अगर काम करते हैं। डे नाइट करेंगे हम। इसका डैम में ड्रिलिंग करके उसके बाद cement grout, grout करेंगे। प्रेशर ग्राउट करेंगे, जिससे कि इसकी लाइफ थोड़ी और स्ट्रेंथनिंग बढ़ जाएगी। ये डैम के ऊपर हैवी व्हीकल जाने का परमिशन तो कहीं नहीं होता है। ये हम लोग पहली जगह पे देख रहे हैं कि इसके ऊपर से heavy vehicle traffic जा रही है। मगर अगर हमारा ट्रीटमेंट करने के बाद 25 साल का तो लाइफ रहता है। लाइफ रहता है। मगर ये इसके ऊपर हैवी व्हीकल जाएंगे, ये वो होगा, तो उसके ऊपर बाद में डिपेंड करेगा। प्रॉब्लम इसका स्ट्रेंथ जो है ना, कम हो चुका है। इसका जो पानी का प्रेशर जो लेने का कैपेसिटी है, वो कम हो रहा है इसका। हम लोग ने पता। वो उसका स्ट्रेंथनिंग टेस्ट होएगा, वो उसके बाद लाइफ बताएंगे। Season's greetings to all our patients. In order to celebrate the Christmas spirit, Mia Eye Clinic will be having a pre-Christmas sale on all frames with flat 40% off on 16 December 2023. Also, a free eye checkup from 10 a.m. to 5 p.m. will be conducted on the same day. Join us to help you see the world better. For information and registration, call 825 700 3176.